jingpule na shithi baningkong Paulus bakhu cha Timotheus glenong ka balai gat khod iwe hadu khatlai phila ban chania ya gane utau bakwa banlong bishop ukwa kakam kabodonburom namar kata bishop udei banlong ubakhlem bud nam ubatang ka wei ka kurem kabajai jai ubahusiar ubadan akor bad ubakillu mensiam udei banlong unong hikai babha Om day ben kerni wan, om day ben long ubawat ken roy, Henry ubajem nur, ubaiyet ya ke Jisu. Om day ru ben long ubakwan pisa, uday ben long ubanang ben penyat, yala ke yen kasem, ubasensya bha yala ki khun ki klem da ben po kerdan, yala dia namar lada ubriu. Om nang ben penyat yala ke yen, kumno unang ben sumar ya kepala Blei. Om day ben long ubadang rung balang shen yo ukila ngomeng bad kumta ungan ha kasaja bala ai shisin ya uksu uday ben long ru ubala nyu burom da kito kibashabar kapalang buun om shakran ben bad on ha ka jingyam uksu ha ka ju ka rukom kidikon kiday ben long kibashida kibabet bad kibashisha ka ktien Om kibakirni diwan, om kibakwan mentoy, kideban bat skem ya ke jingieid balapen pau da Blei, da ke jingieid kabasmur. Deban da tenju shua yeki, telada om don persha yeki, kila pentre kam kum kidikon. Kikentei ru kideban long kibashida, om kibalorni thadram, kideban long kibaatkar bat kibala banshanya nadong shadong. Kidikon kideban don tangkawai kukurem, bad kidei benang penyait bha yala ki khun bad ke yen kasem kito ki ba pendek bha yala ka kam kum kidikon kin kiu kerdan bad kin yo burom yala de bad kin yo bor shu penyalap ya ke jingieid jongki how Christ Jisu ka ktien jong utroy kasam shispa iwe kat khon iwe hadu lai bad san hadu hendreu ngarwai shapang ka jingisynei bad ka jingle ho hame ko try ngarwai ngamot banyat klem jing thobia ala no ken menwan shanga nganyat da ka do nut ka bahok hapo ka ying la jong ngan om ben hon ya ki kmat janga da ka ka bapo nga ijli ya ka jingle ki riu ken riang kan om dambet hanga ya ubat hadrong hari yala upara marjan ngan pen sngap jar ya ubapet kop bat ubakir et kado nut ngan omsha ngan jit ya ki riu tip hok jong kari bakin wan shong wan sa bat nga tang upayat klem jing thobria unlong ushakri jonga ka gospel kat kum Lukas glenong kabanyo kat khot khatwei hadu khatanyo shen hadien Jisu ulale chagwei kishnong bakarteng nyan Kesenram chu badu ba billion kilaya letring kat badu Maria poi ha kerdom kata kashnong lami upad let on tem ubayap ulalong ukhon marway kaway griu kentei bad upad ba babun na po shnong ulayabud yaka Haba utray ulayo yaka kadonu chu kaladab da ka jingsngewlem bad ulaong haka wad yam de ulatur shajan bad ulakta ya kakrong bad kibriu kibayaba yaka kilasange ujisu ulaong ko sama ngaong hapi tu kijot ubayab ula ki shong bad ulas dang bankren bad ujisu ula ai biang yau halag kmi baro kilas ngoping bad kilayaro yau Blei unong itu lupa bakraw lapau deng jungi bad Blei ulawan jungo yala kibriu Kaniga kubor shapang Jisu kalapriang keleng kari Judia bad kithan ki bamarjan ka gospel jong utray